hasnong tenai kabahap po jong ka Southwest Khasi Hills District kala syabamdu ha kading baklang ha kabakitiar kitar ru kila inglun kadba ka jingyo lum jingtep no mentri shnong tenai uba ti jirwaw le thu ba ka jingja ka dei ha ka khat prata reklan kon a japsan ha ki por kumbah riu ba ji janmit ha ka ni ka jingja la ong ba amdan manu ba mensa Loong ru ba ka jing bakla sa kemding ka yeng ka day ba ki kum bakla ya urngading ban bu hajan ka jingkir ni pra bat ka sa kemding ka yeng ba shaja ka day jong ka kong bada jerwa na ka shnong tenai bat danbak ba ka jing sumar ublay na jrong la shiyo ban pelat im ya ikulung badang thia hapo ye ya ka jing lo jing sap ha ka ni ka jing ja la shu antat ba ka pai hadu lai lak ai